Sa shisien nga ai khublei ïa ka YouTube channel baroh, tang da tiar kyrteng. Nga shu mut ban pynlait beit baroh ki YouTube channel kiba ju kyrshan, kiba ngi ju shait ban phah kyrshan haba ïadei bad kane ka jingkoh khwai ha Mawryngkneng. Na kawei ka por sha kawei pat. Te na ka liang jong nga u Bah S Sohtun nga pynshai ha khmat jong phi ki paralok rawon haba ïadei bad kane ka jingkoh khwai mynta ha ka sngi Independence Day kaba dei hangne shnong Mawryngkneng. Te ha kato ka sngi buh jaka, te ki paralok rawon, ki paidbah lane ki paidbah nga lah ban ong ba ki la ïa shna, ki la ïa ïoh hi ïa u temporary sticker. Um dei uba na ngi, namar ngi na ka liang jong ngi ki nongpynïaid ngim pat sei wat tang uwei u temporary sticker ruh. Te ki la ïa ïoh ïa u temporary sticker, ngam tip ki ïoh na ei sha ei. Hynrei ha ka por ba 11 shiteng ki la ïa kren hi para ma ki, wei ar lai. Te kumta na ka pung kaba ar bad kaba nyngkong kim ïa ïoh ïa utei u temporary sticker, namar kumno kin ïoh, namar na ka liang jong ngi ki nongpynïaid ngim pat sam wat tang uwei ruh u temporary sticker. Te na ka liang jong ki paralok rawon ki la dom bad ki la wan ujor ïa ngi ha kane ka office. Te wat ngim lah shuh wat tang ban pynshai haba ïadei bad ka mic ruh, namar ka mic ruh ki la ïa pynpra lut baroh, kim nym ailad shuh ïa ngi ki nongpynïaid ba ngin pynshai haba ïadei bad kane ka jingkoh khwai. Te kumta na ka liang jong ngi ki nongpynïaid ngi la rai ba ngin ym die ïa u original sticker, namar ka long shuh shuh ka jingpynbakla lada ngi die ïa u original sticker. Te ngim bangse na ka liang jong ngi ki nongpynïaid ngi la pyndam bad ngi la rai ha kato ka sngi ba ngin ym ai khwai shuh ha kane ka sngi Independence, ngin ïa peit pat ha kawei ka sngi. Kane baroh ka long ka jingbishni ki briew, ngim lah ban tip, hynrei na ka liang jong ngi ki nongpynïaid, namar ha kane ka jaka ngi la pynïaid ym tang mynta, bun sien, na kawei ka por sha kawei pat ngim ju don ka jingleh thok, ka jingleh shukor, ngim ju don kata ka jingleh sniew haba ïadei bad kane ka jingkoh khwai dohkha. Na ka por sha ka por ngi ju pynïaid, kin ïaid beit kin ïaid ryntih bad khamtam sa shisien nga pynshai ïa phi ki paralok rawon, wat nym kyrdan dien, long kiba shlur, namar ngi ruh ngin pynïaid beit pynïaid ryntih. Ha kane ka bnai ka ban sa wan, bnai ba khyndai, 7 tarik, kan don biang ka kem hangne. Sngewbha wat nym kyrdan dien, long kiba sngewthuh bad ngin ïai trei lang bad phi ki paralok rawon. Kumjuh ruh nang ïa ai jingmut na iwei i paralok rawon sha iwei pat, khnang ba ka kem jong ngi kan long kaba ïaid beit ïaid ryntih. Tang kita ki ktien ïa khyndiat, khublei shibun.